Ha kasi baar jong kani katayo ka sarkar klapan poi ki Dohkha Symbai hawas kasil selengba ka fisheries department ha ka balawan ra bat bu pat ikiti ki Symbai Dohkha ha ki pung ha Porsohsat ya kiti ki Symbai Dohkha lamut ban sampat segi pai ba banri ha ki pung ki jongki henry layo jingte pat batang hadin arsngi armit borok ki Symbai Dohkha kilayap lut bat la per lut hasla Menta kasi kadai kasi baka office kelap hak menuanya baro ki bereng kerteng haka top menyo ki Dohkha Symbai henry haba kinong tre jong kate ketnat kilapoi ha kate ka jika banit sam ye kite kinong yo lalap penban baki Dohkha Symbai kilai upload haba wat nya halo kate ki jingja na kate ka jika lalap baki nong song snong kilai tuai ban lek tong ye kite ki Dohkha rengkat ke jingdon lang kinong tre jong kate ketnat ha kate ke por la karpat yo wei neki officer ubadan ha kate ke por bo un a ye kanu ke jingpen saya halo kate ke jingyap ki Dohkha henry tre satia ban ong ye haba persang ban kili na ki katu kat ningut kinong yo ya kate skim ki bawan na kate si kinong yo ru kim tre ban ong wat sigentien ru kabala bu ik babun ba ban sa haku umdum Teh makan tu buat teh. Ane teka tong